Hapi ki kimi ki pa jong ki kena. Kani gadi ke jing pentip shapi. Ba ansa pelong ya ke National Deworming Day. Kum ta penti kena. Bagi khun jong pi kin wan sha school. Namar kalong ka badan kam. Na ka benta ka koi ka khia ka jong ki. Kuble ya pi baro ki kena school. Ngikwa ban pentip shapi ba ansa pelong ya ka we ka program. Ya ka balatip kum ka National Deworming Day. Hapo ka school jongi. But ha ka digasngi ansa airu uwe udawai we shapi baro ki kena. Ka jing shitom ha ka kpo ka laban wanra yiki jat jing pang kum ka jing duna yiki jing bam ki batay. But ru ka jing su kpo na kapor sha kapor. Udawai we uyaram ban penyap ya uwe ubadan hapo kpo. But ka ban penyo pat hapi ya ka met ka basyat ka baklan. Hatu pitip kena da ka badi bat kata ya dawai we bat di kan long kalan ban ai ya ka jingya da ka bakpura ki kena ki bahap pedeng kertasan haduk khat khandai snem kilong ki badan kambha bandi ni kata yo jat dawai ya ubala tibru kum alban da zul tablet bat lada don kam kila bandi lang bat ka kong ngilaya le ban ai ki dawai we shabaro ki kena Hendri kidang don hi ki bempat yo. Wat lakat taru, nginyale ban ailut shabaro ki kena ki berangsa.